Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Shwa bagajala Meghalaya kan salet sa kajingjia ya ginong mikmat batmai jong gajala kaban salong ka arpinyo tre urumphang arjar arphulai ka hinyo treb youth council hak shitre urumphang arjar arphulai kala pinbana paj ba bakan sepelong ya jing pensngo thu sa gi paj ba nong song gajala banjia ya ginong mikmat da jingte brio te blai lingba karai e daw ya ka ba ka seng kan sasdang na mot pran hak jing kren bigilat pathai kubur u president jo ka seng uba Robert June Kharjarin ulo baka seng kampan si ban pelong yang ni ke jengyalap karai e daw namar ba baro sikata ki pajba kila jam daw namar ba ginong mikmat kila shupen be ju pajba manla ka sansnem bat ki pajba ru kingop manla ka sansnem kiba kijura kiba kaseng ladawa na kapor lada ki phaidin kam semdei su tang kapor jom md kumga ILP lada ngin phaidin kam semdei su tang kapor jom md ka upun usam ka jingdawa penrung ya ketir kasi haka kandit ka bapra kini kim samlade tangki su ki badang sedang haka pojak kim di hot kidan ka themator ru hot ngimla banlen ka mi biang ha ni ka pojak kim di enri suwa ka taru ila don di nginom ong e ba ni target yegi parti ke modern MDA ngim ong ba ka MDA ka sukses ladang yung ka sukses ti keladi banla ben penurlong ya ki mat ki jura ki badan ha ke jingdawa jung ba ti henry kumbong ni ong phi kolong ba kani kan nom dei ka pro parti no kan nom dei hiru kan anti parti no play ni persiap no rembet kumni ba lada ki pai ba ki jit ya ki bobian ni yo e ki nom sensar ki bobian lada ki pai ba ki jit ya ka bokhun in yo ka sensar kadar kumbang ni ong phi kumnong ibet namar kumbang ibet untahi ngin on hare ga jinglong kolong ba ladang ibet khendiat ka ba ma kolong yo ni ot dia ka basnu ka khambut ti ka fokus ka jongi kolong ban hikai ni ba habang i jet economic khmat in yat da kalti ka bade yinom sha elam bakla hakiti ha hagita ji hata gi bru ki bawan penbik man ka sansnen yinom sha penbik shu man ka sansnen re ngin jip dah kabati kena dah kawa pensiun norim ya kerdan kejong beriu dah pensiun norim ya kaburum kakor dah kawa pensiun norim ya ki manifesto bat ki mat ki jura ki ba ki parti ki clay bat ki terwang nginom sa elam bakal asu dah kaba su ya sengu bahying dah kaba su sengu dong semua time dah kaba su ya sengu bayade nak kaju aniam nak kaju balang bat khamtam kalong banginom sa elam bakal asu haka tengka haka kiat haka kemen ka subhana boleh ka election kamdi ka tamasa ban yale kemen sesen sansnem bat saya jenjar bat sansnem ka election kadi kata ka kabu ka ba ngidi ban kemen bangila ban penkala ya kinomi khmat ki jongi ke bom sama triba ngidi ban kemen bangi ba concern no kari India ka ailat ngi bangin bujili ya kinomi khmat na kapor sa kapor lada kimle ka ba ban ada kitri ya ba ki ba ro ki la le si banang pen scam ya kata nah kalian kasen min burom ya kambon lain duit ki jong pai ba retan kan gawe ni kwa bekerja kalau ba ni kwa ban pen kan mau pai ba haba pi exercise ya kata ka jingjil kau ni kini bersut ku kalau ba ki don lai teliki ki ha election ka ban kong ki bersut ki pai ba no sosnong ki bersut ku kalau ba kan ni ka hok ka bangiyo mata ban thabut kam semdei ka ba suhap mana na benar ka hok ba ki pai ba mata ki yo banjir kade ga jing yakun jong ki phoja bat ki lakmut ki bala ki lalik no aswa jong ngim dei ban klet ba ka India ka yo lai lut bat ka jing yakhi jong ka India ban yo lai lut kade ban yo ya kata ka home rule state ane ta swaraj ba yo ti kani ke independent ka bang yo bat ka jing yo ka jong ni kum gari India ya independent kasno ru syaka hok banjir ya kinomi kama tiga ni ka right to vote ke bangyo mata kadai ke ba ki martyr hukum kianong ba utur sing bat kiwe ki layak mata joka kadai le ba ka tu jing sha sitom jong ki breu ki bo pher ban kun lai lu kam samdei ke ba suhap mana na beneng ya ka bangin kendau thalai ka kata ka di ben kom ka ba ngi dia sumatu ba kadai ru ka kamera ka bangi hap pendep na boleh ladangi yang pendep ya kena kamera
ke sensyar kadar kala ban kuluma kala benom don ke jing yak bek ya nanti bat ke balai bat ke bakong sandu ke bagi kipat ba bagi kidi bersutu hakapor ban jit election kelong kadi kapor ke mangi kum kipat ba ni IT bat pen khamti ya kinong sensyar bat kinong thawai tinggi IT bat pen khamti ya kini bat sensyar bat ban thawai halor jong isan sne tinggi sutu kat kata ka ban IT bat pen khamti ye ki bru bat sensyar kamdi ka kamrit kamrian na thai la dang lit thit tang ka patlon la ne ka jaket ne ka soti ru ina jit ka rong yu ka mo ka brand yu ta ban IT kat ya ka bo sensyar kamdi ka kam so ki control le ka police la da ki control ye ka police la dang yo ye ki no sensyar ki bombit un bian ka poi sa jing sa siat ya ki bru kumba jia ba cheres ki control ye ka fenan jong ka state hibro ko ka bakamde ka bakai kin kila ban snaya ki an ki bangi ngem la ban tip kin wara kum ya ka CA ka bangi ngem pedil kin wara kum ya ka UCC ya ka ba bu jing ya ka ri ba ka jam dulu kum balong ta ka kum ba bi ong ya KMDA menta ka mining and geology department ja sarkar ka wanra kum ya ka kendon ba ban yo mining license habdon 6 hektar ka jaka tiki pai ba kiri bentip ba kan hapor mengi IT ban sensar kamde ka kamkai kamde ka kamrit kamria ka bangin suele do thala ya ka bangin su ong no bayar kat tang bat sipek arpek nani ner kat tang bat lai pho so ko ja nani ner kat bat iwi kombor iwi satri iwi piliang iwi samot iwi pila ha benir kat bat iwi nyang khun ibai im sini asni bat iwi is ar khun iba mo iba suai men sni uyak no men met ti kani ke bangi dia bersama ko bat nolong kata lu ngi dia bersama ko kolong ba bangi pat ba nolong bangi je nolong bangi IT bat khamti ni airu ya ka pisah ha ka sarkar bakan penyat nolong sini ni siu ka khajana ni siu ka kuna ni ai ka fees ko per di pisah ni ai bangi ki pat ba ya sarkar bakan penyat ya ta ka public money ti ngi ban smokia bakan ni ke kam ko jongi tiban IT kat ya ka bor la jom ha kita ke dru pengut kadi ka kam ka bakia lu kata ya ka ba ni kwa ban pen mau ki ba kam di ya ba ki ba kem te andre golong ni kwa ban pen mau no ble da ka buro mi ki pol kar parti bo per menta ngim da yo I than shu ba ki bun kita ki no pen sai ba hari ki no bun ki standard comedian ha ki ransan ya rap election bat ko pun kiran san rap election dengan kuat bukan thoi no kadi penban kiran san ya keren komedi ti ladangi pen kala no tangkum ka kam komedi ya ka election te kala khiatan ban perkhat kala than bengin perkhat sanu kalau wi ka jamru sanu kalau wi jong ka jalan ta kadau ngi sim ba ladangi kum kiseng balang ni jit ya ka ban samjar habakum gane kapor ijit ya kaban su I kumtu ba ong ba ai kamat dia jit ka mon jia ka ba jia lo ka balong ka ba ma ka long ba yo ni mat ya ki jing ya ki jing jenjar yo ki bahi sem jongi ki nang sha siat ya na ka por sa ka por ki bo chong kan ka ba ma ka long ba yo kan poi ka por le se mo kum ba don ki ka to ka ni ki nong tho an ki bala ong ru ba kin sim GST wat ya ka hok bon keren tila da ki stang man bu GST wat ka hok ban keren ka bumut ka hok ban kata ka freedom of speech and expression ka bodi ka fundamental right ru kila ban wai no tikidan ki belum very serious ya ka ba ni yo I ha kan ni ka jinglong ka jingban menta tikide ki bet usumbai ubom tikana usumbai ubasha elam bakala ha ka spa ka ko ka kiat kaji snoniam kaji snodong snothang okut uta usbai upenmi ya kaji snu ka ba na ki phosha ya e ka bangi bet kumba ki noda ki bet sikho upan dati kala manio sikho la ne ka san kho hadin kumchu ha bangi jit no sinsha dan da bangi jit da klenti ka bodei kan mi ru e ki no sinsha bat ki no tho an ki ba tam sikho ne ka san sha kaji snu ya kata tinggi lama ya kan bagi simru baka sensyar kadal dari politik kadi ka itu ba u bleng no bu no thau layan ni don lagi jong kiniam rejan baro ni sim baka sensyar kadal kadi ka bu bleng u ayani
but nama mau beli ulung bakoi kani ru kani akam ke bakoi but di ubru ubala pentingit di ubru ubala penjobo no ya ka but ni hak ban sim jikit kli kum ki bru ban pentikana ba ninyo biang but perlong biang ya kani ka sensia kadang ke bakoi ke basuba tinggal ai kerteng ya kani ka campaign ke jongi kum ka rai dau campaign arja apply ka rai mo psuthu ba kani ka rai jong pa ba bubun balang ban rai ban dau ka ban ni mo beli kiladon ki riu romba jo ka jek riu ya ba long senior ba ka sinsar kadar kila kerjai ki bubun ki jaka ba man ka snem san snem ki ya le pembek ki riu ban man ka san snem ro ki ba ki sa pembek ki riu ti kani kalau long ke jing jam dau kani ka long ke jing jam riu ya ka jak riu ba ya ka jelahi ba koi ba namar ba ngila jam dau na kadang ngim sem lala ban penuh long ye sibun ki mat ki jurah ila rai jam dau no bas dang ba mentangi kan puni ba ngin rai ban pen dau ban pen ngiu da jam ru jongi ban ngin rai ru da ka jikit klik da ka bangin kiat no ban jit ya kilo hikmat ka jongi da ka bayo ya ka sebai rupa ya ka bayo ya tangka da ka jing song shomchet da ka bayo ya ka kiat bandi pembaat da ka jing song her miam da ka jing song her time but kabakong sat ngin rai da ka pensyong no rim ya kimat ki jura kum ka ILP ka ketir khasi ha ke cedul uput usam ka khut ka suba ka jing dawa ban penyo ya ka hok jong ba cheris ka roi ka par ha kiliang baro bat kum ta terter ti na khadau na kaliang ka sengin sa launch ka ni bat ka meeting ka ban kong ka ba ngin sa le kan dia ka Andrew Tarik hanti ya po mapran kum ka wi na ki meeting reswa kata na kalian kesen in sa lembaga sosial media in pelat ki jingruai ki poster ki leaflet in punya in pelat no online no beli haban sim ko bu ya ka reach ka sosial media ta buat kum ta ter ni de ban sim ya ka jikit klik no kong kolong ban khoi ya ka ne ka sensyar kadar ka balanang hiar na post ko por ini ban sim ya jikit klik ban pentikana bangin jit ki bru ki balabian karnian karniot ka por ka burom ka jingnang ka jintir bat kunju urung ni hak pensyong rin bahaya ki mat ki jura bat ki parti yu ku bangi injit na mo beli ladang ni bak lajit man ka por ku bangi ong ba ladang ni bet da ka jing sneu ka barit ha ka por election ha bobun ni ki kep ni lap ba usok jong kata udi bakam sneu bun syak ban yang ta ti kalalong ka jing jem dau kalau jong ka lalong ka jing jem rengiu bat mentang ya penting kenapa ngin penyen rosong dia ya ri ba ka ru jong ya ka sensyar kadar bat ngin rai dau da ka jikit klik ban penting kenapa kinong sensyar bat kinong ko an ki baruan ki de bru ki ba don jikit klik bala ulung ya ki mat ki jura jong ka ru kan kani ka rai dau campaign arjat pulai kamdi ka pressure ka jongi ki bru rai kadi tan ka jing hikai ba jing pet kan mau jongi ki bru ba sai silpat in pen la bok ka dau khnang ba mangi kum ka jelat nyin Roy ngin par but ki hok long kanti jo ka jam ru jongi ni la penek pensa bat kum chu ru ni la ban wara kita ki anya dari ki bala ban yada ya hari bar ka jam ru jongi na maro beli kita gidi ki ba kongsan kita gidi ki bangi keren barok san snem tilada ngimyo ya ki bru ki bala ban yarap lang ha jing do ba ki bala ban sensyar ha ka hangte ye pos sekretariat ki jinge ki jongi barbor ki sep ino no ble nimyo e ta ki nong thawan ki ban ya raplang yang ni ban pen urlong ya kini ki mat ki jura ki ba nilai ki ni la keren man kasan snab ya ke ba ki pe ba ni lap ba ki kersan ni man kasan snab haman ba dawa isu ki kersan andre kam kolong bang nimyo e ta ki bru ki badan ya ka pol kalwil ti mentang ya hapan pentkena bangin jin ki bru ki bandon ya ka ta ki serious pol kalwil kanang bangila dan penulung ya ki jing terang ki jing anut jong gari ba kajat bru ni ter ya ki fees but ya ka kuna ka bakilum na ki pa ka petrol diesel ni ka tax ko bangitip ka poi hadu 40 to 50% mo da phi top up phi tep ko tingka pinyo tok tan ri tingka 40% ka tax ka GST kidon ki contract work ke baka GST ki 18% kidon ki contract kidon ki products lani ki service ke baka GST ke poi arpo arpulai persen ti
lada phishim kelum lang ye kini baro ngi de butong thu kolong bo wei nong song shnong pinagren ke income tax pinagren production tax pinagren ya GST pinagren ya petrol tax pinagren ya ki baro kini ki tax ber ki khajana mo mental ada ki khana samla ki songkai ha rup surok ulau kulit san hajar apa da himdan RC menta kan do ka ke insurance ngisiu ke RC ngisiu garut tax ngisiu parok ngisiu di wei nong shnong la kin lesi kanom dunaya silak ka tax ka usiu siya so tax sisna parok ni tax di lada silak lesi hapo sisna te san sna kolong sanla di lada ki ong ba PPI siya ka sarkar sanla one way ubreu mo IAP sana jar la ne spo jar pila hunno kat bawa pi bat pi aksha ka sarkar sanlak san snem kat ba kini kin IAP tang apo jar lai po jar tu kam don jumut kata ka liu kata de we ka ba ang ni bangi ki ba bron brom gidi ban kan mau kolong ba dia gani ka pisa ba om shimla shim tang na ki parti ke badon ka bor ki mele lada Philippines skim ki la banong pidon nam don ka list report of shim tax de mi kran list am salon saran pishim no baro om shimla penlong ba ka parti A ka ai tax tang lada ka sisa tang ka parti A kam sho ong ba ki badon na opposition la ni ki ba ki bom kersian ta men e phim chu tax so em kam long ta ni siu universally baro ni siu lada phim siu ru shakam de ki tax di ka wei de mchung ba na mar ba de public money ba na mar ba ki ba baro ki contribution ka public money ka badon kan kolong ba kan long klem akor ya kan no ko parti wa pin penun kam ya kata ka public money nam taban pen kiuskong ya kan no ka parti kanong shimdas eran act of shimdas act kanong klem akor no ba kumba ong pila da kisno ba ya kita kiskim la ban penun kam tangga we ka parti ka don ko bote tax no tangi ta kinong kersan pipin beli ka tax no ro tikane ke jing penun kam ya ka public money nam taban sponsor ya kan no parti ka di ka kam klem akor ka ba klem akor tam ha partai ro we bat ka dei ru ka kam ko long bian kumno pin kam ya ka state machinery ban rom ya ka political party te kam la long tina tak dau ho ka ba keren ma phi ka long kala bandi ka demand hadin obut ni demand iki policy hukum ka ni ka por ba ka di long lapse lada kim siu le si ki haban siu ka interest mo it's a good suggestion chubu matang dong ko melis kim chubu mata ka di scholarship scheme ka ba pinirap isamla sansnem pim ai rin sansnem te utulo nang pas kadi long pi chubu mata ka ni ka pisa mo ka di ka pisa pa ba chubu ka scheme ka ba di na shikrur hawa rajar kharlai pisam hawa rajar ka pra ti ketang ka interest ko lai pher ka value jong ka mani lada dari kontrak work li hadin sansnem ka material cost ka lai pher usimen arpotika lai pher the end of the day we pay more tadi kong pi very good suggestion mereka katakan dei ka policy issue ya kebangila ban dawa la se ba ki parti kende ban bu ya kum kene ba kadi bandon ka por ba pi ban somehow jo por no bele ka jumut jong itu scheme kadi social benefit welfare scheme tiada ada pisang tang sibanai apanai haka por election di wat nada ka bahaya ru wat nada ka jingtemu ka bahaya ru mereka lenti te kala pau bakalano tina takadau kumbaong pi na takadau kani kan dei le se ka we na ki issue ya ka ba na lian ka SYC hadin habut ngin keren ya ka news government banong ba kadi bandon ka proper implementation of the scheme ka tanbau implementation of scheme kalong very important nobly radang yemla ban implement ye ki scheme ha ka por ko biang aden rodi ya ka kot ya ka kam ko ba sikrun ya ban siu sikrun ko la nobly ka kiu ka material cost ka kiu ka wages ber kunta ter kan ba ka development ka diju ti ngin pen sai ho bun ki ha ba ka de ko khu ba ha ba ka de ka bo beli ai hangi masu won ba ka de ka jingkit kli jong baro jong ki sen balang jong ki dor bar taraidi jong ki kelhun niam bo per banyarap lang ban pen bahapat ya kan ekap ni kentu hot ni ai kubule ye sibun ki pastor ki padar ki kelhun niam bo per ki dor bar taraidi ki bala yele kan bala ban wanra bi na khut ka subah ri kan ini ka por ko bangi hapen trisit rem hot ni la keren
kapon ni don sa sebenai duna sini asni tila dan mitre si to mopok ane ka arpun riu arpun yosni na so bon ba ngin yu iya kata ka sensar kadar ya ka baboro na pedeng jongi kino sosnong gin semua sarong la lada kami zorom mo lomba ka jinga trilang ki balang ki niam bentar per kila ban wanra beli ni ngin lah bala ti ni kenturu ye ki de benami lang sakmat bat ka jing kentu ke ba kam kong sat e kalong ye ki political party ki badai ki agent of change ki badai ki nong sen ya sarkar ki badai ki nong kit klip ban wanra ya sensia kada i kentu ye ki political party ru ba soba ha kani kenti mum ta ban kiar no na kilo ki bolong unfair means ye ke ba kan penbi pan ban yusok baslu ti ni kentu ru ba kat pala kat yai kin ya le da bolong fair kenang ba ka ta ka sensia ka ba ngin yo kan long ka sensia kadar ka ba penhun lang ia baro bat ka ba ngin da sorong ban ong ba pe ka mekhlia ka diga leading example ye ki we ki celah ka India i bro we kumong yong ba ka ni ka campaign ka nom dei tang ka tang chisni bat kam dei hiru tang bangin le tang we kam ki leaflet ning sam nalor ki leaflet ki bangi print ngin circulate ru ye ki leaflet lang ba ki WhatsApp lang ba ki Facebook na oblay ni don kam ya ka ni don kam ya ki Steve pa lang ba ki WhatsApp yu tinolor kata kawai ku ba philap ka ba ni lap kolong ba ki don ki power bat ki jingroi ru ki ba ai ka jinghikai yangi lada pin snap ki jingroi jong sibun ki samlam ta kamtam ki nong roi rap pin snap ki kentin jong ki kip chumut adu kata pin snap ki power ki bagi power ki kip chumut bat ki atho lu kata ti kum ki jingroi ki ru min le ti ki campaign ru min le but nalor kata ngin penot kam ru ye ki social media lang bagi poster ru ban persuthu ye ki